Fantasy TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor, Rni, Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Come, come, sir, come, come. Come. Come, come, come. Come, come. Come, come. Come, come. Come, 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 come. Nene. Ki pulit jong ka Anti Narcotic Task Force ka West Khasi Hills District, ha ka sngi Balang jong ka 27 tarik u bnai Ïaïong 2022, ki la kem noh ïa uwei u briew na khlieh Ïew Nongstoiñ, ïa uba la suba ba u dei uba ju don kti ban khaïi drok be-aiñ na ka por sha ka por. Une u briew uba la suba nongkhaïi drok, uba la ngat ha ka shrip jong ki pulit, u dei uba dang 24 snem ka rta, uba na ka shnong Mawiong Pyndeng Rei Nongstoiñ. Ha ka jingtalasi na ka met jong une u briew, ki pulit ki la ïoh ban kurup kumba 2 gram u drok heroin, ba la song ha ki ar tylli ki tin Golden, bad kumjuh ruh ha ki kynja bilor jri barit, ryngkat ki thyrnia injection. Ha kane ka jingtalasi la sakhi lang da u Deputy Superintendent of Police Crime ka West Khasi Hills u Bah O Massar, u Officer in Charge jong ka Nongstoiñ Police Station u Bah E Sungoh, u Sub Inspector ka Nongstoiñ Police Station u Bah A Warjri, ki nongshong shnong lem bad ki paidbah. Come, come, sir. Come, come. Come. Come, come, come. Come, come. Come, come. Come, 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 come. Nene. Hmm? Kiat dia.